Shubor nakaslem jong udongsan hima. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem ha ka khatlai tarik unai lur ara jarat pulai ula pelat pat ba ka we ka kali kit nyut pan pendon kam kinong song di jing di hayo du ha ka jing dan now Executive Member ba khmi ya ka Health and Sanitation uba Victor Rani usiem ka hima melim upa im aina manik siem kinong song yo bat kinong tre ka hima ba District Council. Habakran na kanigas ni UCEM ka KHEDC uba penyat sing siem uloang baka daw baka hima melim kayo ya ka kalikit nyot kadai hadian baka isi kala syem kya banwan ra ya ka khut ka suba hapo yodu uba penyat uloang baka District Council ka sngo kya ba ya dei baka shongsngan kinong di jing di bat kinong wan yo bat ka khut ka suba hapo yodu uba penyat uloang ru bah ka jingwan jurep ya ka yodu la syem baka hima melim ka dontang arteli ki kalikit nyot bat nagliang ka isi namar ka jing sngo kya halor ka khuit ka suba kalay kren ba umentri rang ba ka jela ban yo scheme ling ba ka CMSDF bat umentri rang ba ru uklem dapen slem ya ka kam ula pelat pisa ban thiet ya ni ka trok kit nyut nagliang upa im aina manix im uloang ba ka ni ka jing yo kali thamai ban pendan kam kinong song di jing di hayodu kadai namar ka jing tre shitom UCEM ka KHEDC ban penyo scheme ling ba ka Chief Minister Special Development Fund Hakajingya nanti bakajingya jang kapor nila idon kam amaman kapor di menteri badai pet ya ka jingkut jing subah ko yo menteri wat tengah teng yo yang apim ala jenjar ala rin kan kali man kasih shu ai daw we ngalongi lo menteri yele stam ni tamen nomai la ko bakinyut kinya tum sakut hayo hat baru ban nom kta hamtam me ap kinong song yo ki ba song ni hamtam ni ko pasal sosal tinakaliang jonga hani kapor nganom sim ni kapor ka jonga tang dili kintian ni bakendiat nga ga jingko ku iparo ki balai don lang hani kapor kubli sibur kubli sijano kumapla yi hani khmat bakadon ganika kalikit nyut kadau ba ka himamalim kayo ekanika kalikit nyut kalong bahadin ba ka executive committee ka bathmai hapo ka KHDC Dangshen haka arku pratorik u agas dakaway ka jingmot ngila syem ya karay banwan banjingo ika yodo namar hadin bangila yo ika jing ujor nakikinhon bat nakirishimat kiba per kibawan ban pentip syangi ban pensnowi ka jing sokya ka jungki haka baydey bat ka jingbit jingbiang jungki nongle nongwan hangne po yo lada kidey kinong khayi lada kidei ki babu dukan lada kidei ki nong wan thiet jing thiet bat kumta tata bat kilai keren bat penso hangi ba don kam ban wan ban pet nakaliang ka council hangni po yo namar teng isngan chu kalai kawan hapo yo teng wat ha performance ni kam isngan chu kata ka safety and security jong kinet nong let nong wan kata ketika berningkong kabangi sokya hadu kata-kata na mentajong pi baro kibajuan hangni po yodo kaba arpat kabangi wan ban jingo eka yodo men haka arku pratorik kalong bangi yo yake jing ujor halor kajing bomdan shu yaka jing khut jing subah hangni po yo ngi kum kibriyo ngijuong ba kakot kakya kalong kaspa ba yangi kikun benriyo ni ko selapar thai banyo ikakot kakya ngidon kam banyo ikakhuit kasuba habor bangiwan banjingo ini kayo ringkat bat EM in charge jong ka market i congress bat kiwiki EM bat ki officers ringkat bat additional DC na po DC office hadin bangila tokit habaydey ba kajingkhut jin suba nakaliang jong ka himamalim limba ipaim bat kimentri kila penpau ya kawai ka jing bakimla ban penkhut ya ka yodo namar duna palat ki kali kitnyut ngilalap dalaki jong ki khmat bala pelang yo nyut hajan bon ki jaka ni po yodo tang namar baduna ka kali kitnyut kimla ban kit hakapor ka biang ban litbo sa jaka ban litbo
ndala tokit ndala keli nakaliang kahima ki ong badan stang arteli dalam bakala kakali ke barang long bangkit nyut nakaliang jungi ngila penpau lingba ki media baki press ba nakaliang jungi ngin sakit kya ban one eye no arteli ki kali nakamta kahima melim namta ka jingpun kuat ya kayodo kerpang bet tang nam ta kayodo bat nakaliang jonga pun CM bat lengkap bat isi bat EM gilawan mentasi ban pelat pai ba ya kani katrok hadin mengilayo ban inspection ngala phone you chief minister ngala dan kam ban ai kerpang ni ka scheme nam ta ban thiet ini katrok nam ta ban weng ni jing e kham tam ko bai ni ko khoi ka suba hang ne po yodo nakaliang chief minister da kamen siam ko bakulut bat ko bakamen la penpau hatu ka sni bang ekran ban nakaliang jung i in ai ko ka tro so komen nam ta jung i bat ni ai kublai kerpang nam ta jung i ru bala ai ling ba ka chief minister special development fund jung snam arja arpulai arpsau nakam ta ban thiet ekani ka kali bat ya kata kawai pat ban sawanra ban sa IT dai ia men charge market in sa penbai ringkat pakai hima hakanu ka sni bala ban penbai ka por ka biang baki kila kan wan ban IT ke hima nama dan kam sa ko be khamlet ban yo ban rung ha jaka ka ba kham kendong nakaliang jungi ngila shna mentai ki artli ki model project pilot project ka bangi ong ka RRC ka recovering resource center kamut kani di ka jaka ban pelangi ki nyut hadin malakit na ki babon ki jaka bat hangta ngin sale ya ka segregation lane bangin segregate ya kita ki waste lane ban pen ya pher no ya kata ka jabo ka bala mi na kinunu ka kinhun na nunu ka jaka ya ka ba ngin hab ban segregate ban pen ya pher ya ki bapuut bat bampuut i plastik kinar kunta tata bat nang taru kan play kalat yo kam yo jam yi babun ki long keme ki badan ki self help group ki badan ki committee ki bapher kan long kalat yo kam yo jam ki ngasya thu lupai kan ni kat kum ka ak ka bala ai bor hangi bat mentangi dang sedang ban pen kre ni ka plan ban le kam dei tang bangin kit yo nyut na po yo do pinsap stom jingmut le se nakaliang kahima khnit bret chno kum balong mentangi tip baka jakali bret nyut ka dei bitang hapo marten kumba shi kilometer ar kilometer nang tai nan po marten kadang mi ka jingsma ka ba penthut ye kinong snong wat ye ka maulai bro kowe namar ta kadaw ngi nakaliang ka council ngi lakit khia menta baling ba kani ka committee bangila form thmai menta ngin trash tom bat ka solid waste management cell ban wanra ye kita ki lat ki ban wanra ki jingkela khamtam ban wanra ki plan solid waste management plan ka bathmai hang ne po rijungi kan mentoi tangi ka yodu kani ka solid waste management plan kan pen mentoi ya barok kinong snong ki bahap hau put usam jong jingsen syar jong ke HDC namar ta daw ngi dan kam ye ka jing trash tom ngi dan kam ye ka jing ya trailang nadu ka bor snong hadu ka bor hima bat hadu ka bor district council mentangi dan kam man pani ka jing trash jing ya trailang wat naki nong song yo hakne wat ki nong khai wat ki nong le yo dan kam jing ya trailang nget schem bade tang daga jing ya trailang ngila ban weng ye kani ka jing e ngakerpat mangakentu sehisian to ai ba minta ka singi ni ka singi sa jigin mau bangin yo ban pelat pai ba ini ka trok kit nyut nang ni kanem kut tang ban pelat ye kani ka trok kit nyut hendai ka jingtmu jong ka council kalong hadu bangin da yo ye ka solid waste management plan ka ba thmai ya ka ba nginla ban weng jing e wat ye ka marten du kunju na skren na ka jing sokya bat da ka jingkit kle kum kinomik mat ki badan hantai po council nakamanta jing shngan jo kisia kinong yo babaro kini kichaka nginbu ek CCTV nakaliang jo council om tam ki CCTV wat ye ki solar street light ki bahe bat ki bakhamrit bandan haki jakaya lenti bat haki jaka shongyo lani ki basayo ki baphero pher kanishan lashay gasni sarai ko committee ban pen trekam no egane nang ba kajing shngan kan wan yang sahisian ye kinong late nong wan bat kinong shong jong tari khasi ge jungi ba ki wan yo kindan yang kajing so shngan andala don kajing so shngan sahisian pat nget schem kan satnam yang kayo
kum baju benar boros kata kayo du kade ka wei na kayo ka baheba hapo mekhalia kayo ka babananam jong ka jai benrio ka juni kayo ka bangi ong ka plengja ka ba unu ubrio ubau belai la kerpu ya ka ketika kejat bakin treishtom sisien bawan hayo unmi li klemra jingta klemra jingbam shalaka jong ka yin kasan namanta kata na so ban ong tong ini trailang ban penwan biang sai sisien ya kaburam jong kayo du kumba julong hakapor min barim bat ngikwa ba menta kani kentiru ngin penolong biang kunju